What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ki Nohikai School ad hoc ki badan hapuk kalama jongka All School Teachers of Meghalaya Fastom haka arpu artrik nailur kilas dang ya kejing ya ki baklembu por jongki dah kabayat pajba bak dah kabasyong kelany mungor ban penbor ya ka sorkar bakan ketiu kerdan ya ki school ad hoc bat ki Nohikai ad hoc Shaka Deficit System. Ka Federation kaladawa ya kejing siu ka bakhamba nalor ki weipat kejing mentoy na kebenta ki Nohikai ad hoc kentup ke jing kentiu kerdan Shaka Deficit System ka increment basan persen man usnem bat ka jing penjelan ya kerta syong thaj na ka hendripo Shaka hendripusan snem rta ka jing penkenmau ya ka balapha Syau Menteri Barim Ketenat Pude Puthi urakam sangma haka khatnyau tarik leber arhajar arpulai. Kumba kalong mentah ka tulop jong ki Nohikai ad hoc kalong khat pra hajar ya ki lower primary arpu ar hajar ki upper primary arpu khandai hajar secondary laipoi hajar Nohikai science bat laipolai hajar ya ki higher secondary. Habakran Syakilat Pathai Khubor hakani ke jingyaki Vice President ka Fastom uba S Jungai ula ong ba ki Nohikai kila syak penbor ban mi syasurong namar ka jing pulom jong ka sorkar ban le halor ki jing dawa ba syong hok jong ki mentala bun snem. Ngi dawa ban kentiu kerdan no ya ki school ad hoc bat ki Nohikai ad hoc Shaka Deficit System ka ban kentiu ya ketulop bat ki jing mentoy jong ki. Kumtagi kentujur ya ka sorkar bakan wanra da ka polisi ban penduk no ya ka ad hoc system bat ban penti kena ban kentiu ya ka tulop jong ki kumban le ya kiwei pat ki Nohikai ulaong. U Vice President ula kedau ba ki Nohikai ad hoc ki don ya kejuk ka kerdan puli kumbalong kiwei pat ki para Nohikai Henry ka jing siu pat ka long ka beduna bat ka baya per shibun. Ula ong ru ba ka sorkar jela kala penpau ya ke jing duna pisa kum kadau halor ka jing penslam ban pentri kam ya kani ke jing dawa jong ka Fastom. Henry ki Nohikai kala penkesan halor ka jing senyang ka jongki Shaka Pule Puthi ka dawa ban yo ya ka jing siu ka bakambyang. Nalor kata ula penpau ru ka jing bom sotenat ba ka State Education Commission kala pulom ban aya ka nu ka jing ai jing mut ban kentiu ya ka tulop jong ki Nohikai ad hoc. Kumbang ilay rai. Naduk ka Artorik September la rakikin mau nilai ay ya ka press conference bala da ka sorkar kamle ay halor ki jingdawai ki jong ka federation kamun ngin sakhat ya ka general meeting ka banlong hatlai tarik ti hakani ka general meeting ru ki Nohikai da ka wi ka sur ki la shinbe ya ka wi ka ra ba ngin sedang no ya ka jingeki Deka jinya ki ke jongi ke bangi sedang mentah ke sengi ke bakle I ke long bed da ke jinya ya pai ba ke bajai jai tang bangin pen I sya ke sorkar ba kum ki Nohikai school ad hoc nila sedang ya ke jinya ki ke jongi bat hadien mengilawan pai na ni ke jinya pai ba mentah ngin ya syong hang ni ha ke jing syong kelany mongor ke baklem sange met halo Madasti halo ya ki program ki ban sebut kemudian sabatai hadir kadiman kabah khamat do kabah ka federation kabu kalong baik banra no ya ki Nohikai school ad hoc Shaka Deficit System lani Shaka Deficit pattern kabamut ka pay skill bat kiwei ki jingsi kata kadai kadiman kabang ibu hakmat jong sorkar tingi tipru manadu ki Islam ki baladep ka sorkar ka ai be ka daw ba omdan pisa nrai ngi tip syai bala da ka sorkar ka don ya kamon kamut ka pisa kam doni namar pan sna pisa ru kadai maka bat pan simrai ru kadai maka
Balai bengibu ikan kadima. Kum kinong kai school ad hoc nila syakri ban ai ya ka puli ka putih haki kena labun snam nila ban ong deki lai pau sau pau snam. Ndrai hadu menta ngidang yai sa hi kum kita kinong kai ad hoc. Kay kabadan kam menta kamut ba ka sarkar kadai ban sna ya kita ki policy. Keban penjakno ikan ka kerteng ad hoc kemud kenang bangin yo da kata kajing siu kaba man la kapor kemud kandon kajing kiu jong ketulop kumbalong lem kiwe ki para no hikai namala rang yakran ya kata ka qualification ma kumno la thung ya yang ki no hikai nyemdan kajing per ni di kiju di pendap ya kaju kajing puli kiju ki kerdan hendrai kajing per ka bami hang li pat kadai tang ha kajing siu te kemud ngikir pat ya ka sarkar ba kadai ban sim no ya ka sin jam kemud ban penjakno ikini ki ad hoc bat pan kentiu kerdan ni barok kino hikai school adam. Teladang ia pet ya kata ngi hab ya menjuri kum kino hikai kum tipat baru ba ni kum kino hikai school kai ke ba kongsan ni a di kena kaspa ba mo ngila penong hi kum ki kimi ki kpa kai kaspa ka bangin a ki kun kadai tang ka puli ka puti te ngi kino hikai ad hoc ru ni a ya kata kaspa ba te balai ka sarkar kam itu gen ya kata kajing yarap kajong ya ka state te hadu mentah ho nyirungi kubur ba ka sarkar kampet ya kaliang ka puli ka puti kalau ong bangi lale sibun ha kaliang ka puli ka puti enrai ha ka bakut ana ngi pet ba khamtam ba kinoi kai ad hoc misa be kumju kum nuksa ngen ayati mo ngi la hikai mentah la jan life house nem ma kaju ka tulap bat uniu no hikai berang wan thamai temudur ma pitang hangta kai ka kaburam ka jongi ken ha ka emlang ka sala ka sarkar kadi ban pek kini kita Halo. tapi ha ka bayadai bat kani ka report jong ka State Education Commission ha nyemsem yo hakti ya ka report ndrai la tip yang ngi daki official jong ka Education Department bat katu katni na ki member ba kamdon AA kanu ka recommendation na ka commission ka bayadai bat ka jingkentiu ya ka tulop jong kinohikai adam. Ya, alor kata kanong lim. Halo. Kamut ba ngidawa ya ka sarkar. Ba kadai banle ai yang kinoi kai ad hoc namar ba nilai yarap ya ka state akal yang jong ka pudi. Di habaya kran ya final constraint ni tip tang kawe. Kadai bai tang kamon jong ka sarkar. Kum nganuksa nilap menta kini kisnem ge beradap ka sarkar kala penmi bun kita ki program. Ma ki ba ai kerteng ha ka kerteng jong chief minister. Na ai kimi kini ki pisah. Kadai barok kadai balai baka sarkar kadon ya kamon. Wat hang niru mentang ngitip. Balada ka sarkar kamon kamut amdan jing AAA. Ma kumbalong ha kini district council gi baladap ngilap baka sarkar ka kloy mentah ban siu tulok wat ikinong tray at district council ru. Balai namar baka don kamon. Ti hang niru kamut ni don kampang e kata. Lada kadon ya kamon te kamut ni ong bet bakala bet iki barok. Ngilap tang ya gawai dang ya kran sepang gajing sisya. Hakajai penrio jongi kasi nia kajingnya teli kaduna ya kata api rupitip nrai hakabakut ngin ya keren ni dan kamtang ya kemensi masyendra ladang idan tang kendiat ngutru ngi kloy banyak kun hadu kabakut na kabenta jong no kajing bahalang jong barok kita gi prahaja ngin kasyong ha ka sarkar lada kala banyak penbek na ha kita kisni arsni te kabiang lada kamla kamut ba ngin sadan iki review meeting man la ka arsni kata ka de rai jong si isi te kamut ngin sasyem ye ki wei pat kisin jam ki barangsa ngin ya syong bet bat mit bat si ong ye ki district Nagaro Hills ni layawan lot play kam kani ka jingi syong jupia to kan debi ka huni ne man pensaya pi ka ka bangyarai ka long ba hasilong ngin ya sedang menta ka sni ka jingi syong ka lain molngor ka baklem sange mit bat sni Nagaro Hills kin sedang ha ka arpu authority namar onda ki lek phai la shai kin rest kamut kin sedang arpu authority maki support tura. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it.
Sorry Priya, sorry Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.